Log video ko bamta bangan rai phi ya kane ko wei kala ki ro ko bas ngoto nat bha ki prasa do kata kata lenang i jor pat ka pai tiket ka batang live heu tangka tiket de pelok kane ka laki draw an pelek ka ya ka ha ka live heu trik jong no banai disembar de pelok ngakar pat de phi bas ngo bha ban pej hadu ban kut kane video khnang bang phin yo bha ki jing tip ki ba khamani phin shai bha kadar chapang kane ka laki draw pat phin tip kuno ban yo ki tiket jong kane ka laki draw lang bak online ni offline de pelok kane ka laki draw an pelek ka ya ka ha ka live heu trik jong no banai disembar Hakliret West. Te kador jang tiket live film kai tiket ki pra chang ni biak nongkong unyo ada ka Jimny biak bar unyo ada ka Mahindra biak balai unyo ada Scotty panalor kini ki price ki bahe ang don sa kini ki solution price hado santeli sasan hajar marwe develop ya kene ka lucky draw ya ki bajangan shnong kim de banteng na marba live por hado live husngi ya kinong job pan sim ya ki price ki jong ki di perlok kino ke perlok ke bakwa ban simenta kene lucky draw la pi kwa ban thet tiket jong kene lucky draw phila ban thet online ro daga ba whatsapp hawnyo number ru khandai no khandai ni son pra nyo roi lene phila ban gp direct hawnyo number ru khandai no khandai ni son pra hanyo aroi nang ta sa screenshot ke to ka payment ke jong phi sa pha whatsapp hawne hu number ru khandai no khandai hanyo son pra nyo aroi kum ka ki ne ka dang ba phila dep gp te yai up khandet ki tiket jong phi kin sa wan hi whatsapp jong phi